Na ka bynta ki khubor kiba man ka sngi, subscribe ïa u Antor News. U Bah Commander Shangpliang u dei uwei na ki producer bad kumjuh ruh u director jong ka film Khasi kaba la ïaid ïew bha mynta, kaba la tip kyrteng kum ka Khyndai Lad. U la shah jied biang kum u nongïalam lane u president jong ka seng ki nongshna film ka Meghalaya Filmmaker Association lane MEFILMA. Lah ban kdew hangne ba u Bah Commander Shangpliang u dei uwei na ki nongseng bad u la bat ïa kane ka kam president naduh ba seng ïa katei ka association. Ka Kong Simi Khongtiang kaba dei kawei na ki director kaba la direct bun tylli ki film, kata ka don kumba 19 tylli ei, bad ka la shah jied kum ka vice president, katba ka Kong Lucky Dora Kharsati kaba dei ka director kaba la direct kumba 15 tylli ki film Khasi ka la shah jied kum ka general secretary. Katba u Bah Hilarius Kharbhih Khiew uba dei u producer bad ha kajuh ka por kum u actor jong ka film ban sa mih shen kata ka dei ka Ahor, u la shah jied kum u assistant general secretary, bad u Bah Kennedy O Lyngdoh uba dei u producer jong ka film kaba dang shu pynmih shen hapoh cinema kaba la tip kyrteng kum ka Khatsaw Phra, u la shah jied kum u financial secretary. Nalor kitei ki nongkitkam kiba ha khmat kane ka sngi ki la jied ruh ïa ki dkhot jong ka executive committee kiba kynthup ïa u Bah M Dorsuchiang, Bah Ibormi Muksor, Bah Jembarson Marak, Bah Kyrshan Khymdeit, Bah Roping Lawriniang, Bah Bantelang Sawkmie, Bah John Phira Mawa, Bah Lasting Nongbri, bad ka Kong Mera Siangchai. Ha kane ka sngi la jied ruh ïa u vice president barim jong ka MEFILMA u Bah P K Shulet kum u nongai buit lane u advisor jong katei ka seng.